Ka Umling Sport and Cultural Club menhaka kat Andrew terik ubenai lebar arajar pesau da ka jingbei pisa jong weu samla balatip kerteng kumurok len marbanyang kila pli perdah ya kalempung ya lekai football ya kabalatip kum ka knockout football tournament arajar pesau ya kabala penyalekai ya kane kalempung Hamadan Shnong Umling Ribhoi District. Laban saki hakane kalempung balawan shimbenta da penduduk teli ki kanhon lekai football jong kisnong beper bat hakane kalempung laburo ya ki kusam kabalai pewajar tengka ya ki baladu bat katsan hajar ya ki bawan baar rengkat bat ki trofi ki arteli ki kanhon ki lekai hakane kasngi sedang ki kentup ya kalenti jam football center Nongpo FC bat ka Umling United FC wadla ki samla nong lekai football ki padabyang bahag ya kekilan met Henry la banong bakirang yalekai kinang baha ban yalekai berpeni tenat baha ya kipai ba kibalawan ban saki hakane ka jing yalekai football ha Umling Ribhoi District hakane ka sngi lawan ban pli perda ya kane ka lempung dau ba people thank you ubade president rangba jong ka seng RBYF sengkemi kumu kongsan uba mebon lengdo kumu sembut kongsan uba Agustin Walang ubade wasistan ramba shnong jong ka Umling uba Jason Lennox nongrum ubade president jong ka Umling Sport and Cultural Club kirurung ba jong kitay kisnong kipait ba kibalawan pensongshit pensngan ya katay kalempung nalor kiwe de ba jengkran na kalyang uba people thank you ula ay ka jingero ya ka club bat ula ongru ba ka penlat ya ki samla na ki jing snow kamtam bakin lat na ka jing de drop bat kiwe ki jing snow ha ka jing lekai kalong ka jing ya khat jong ki rang ya lekai jong kitay ka artli ki kanon keleo ban tap marchi gol bat kabala penlong ya ki referee ban penle ya ka tie breaker bat ha ka bakut kalenti jam football center Nongpo FC kalalong kanong job ha ka tay kasngi ha ka tay hi kasngi layo ro ban penlaj pai ba ya ka lucky draw daw ba people thank you bat ya ka tay ka lucky draw kilaburo ya ka kali alto ha ka first prize bat 1,000 tengka ha ka second prize bat 1,000 tengka ha ka third prize Badia ka result and sapen khalai ha ka Henry Terik ubana yeyong kabade ka singi final jong katay ka football. Kumta ki pajba ki baom shamdon ha katay ka singi kin sing baha ban page ya ka result lang ba ka YouTube channel coming son lengdo official but and sa iPod tang san singi ya ki bade no se bakin one shim ya ka price jong ki. Kay kabalan ka kubuan na kaliang jongas ki klub beper jong ka distrik Ribhoi kajungi kalong banga klepat saki bakin nam penya ki tournament ki bahe hasang bat haswa namar kumbang ngiri menta bon ki tournament ki papenya palat ki silang ngi ki kena snong hi kim jiyo laksu ban peni ya ka sap ka pom kajungki kinu ki tournament ki bagi klub apo Ribhoi distrik kin penya hari ki penya ka live ho hajar sepo ngi bagi nong sim benta Kidehi napo kasnong katau, ane para marjan juga kasnong katau. Sisi lapalat jika prize, ngi bangi sang menfit player, ngifit ki player napa, ngifit ki player juga SPL, begini wala kai na klub jungi nama ngi kwa eka jingjong. Hangta kai kapau kano kasnong, kabakhalannya kapisa tengka, kano ke klub kabakhalannya kajingpenmi kapisa tengka, kata ke klub kadon kelenti ban job, hande ki kun samla jong kasnong. Ikun samla jong kathan ngimyo pat benpeni ya ka sap ka phom ngai ke jingero ya ka Umling Sports and Cultural Club ulang pakla kala simi kalenti jam kaban pelong ya ka tournament ka balai phu aja lesi ha ka juk mentang yong ka barit handre kalong ka bahe pat hangi ki players ki basong ha ki snong kendong ki bangio lat bangin yo ban perform bangin peni ya ka sap ka phom ha kmat ki padba Kay ka bangakwa manong sepi, ban hamal lah ke tournament ka bangakwa banra kubur. Kalong ba nginmi para mangi, nagisnong nong kendong jungi kibanuan ya kun. Nakan ya klub, kumba kalong hakajuk kementa long jesan mene, baka football kam desu, ban peni ya ka talent, ban peni ya ka skill. Tentang nakadaw bapin baha ka met kaphat, pinlong kibriu kibasaj baklan. Henry kenmau. Baka football kali kalat kamai kaji hakajuk ka menta kabok bat kanusip hamno apo bat mano ban priang kasong hakajing start jong ublay yano uyogi
ba udah nak jenge uno lanekanu kabamat ya kajing sita mahakaying kasam lengba ini i tiket ban kitbot kitrang ya kitu kilonging ka klub kala organize bandi kini tiket aspa kawai banentong nyo ya ka alto bat lada kimtre alto ro kila bandi skan hando yau agos ngani yang sim nak pisa pan ya kilongi ki bangat jinge bat nga pentra ba mentakaski ba lapli bandino ya gini tiket bani kerman scam ba pen kalai haga final ya haka ski final ke bande ya kedru terik telah kerpadi padba kasdong kathau itu ma bantit ya tiket kawai berpersang ya kamon jong play ya no ula tho banyo ya kani kahok kabar pan kalong kajingno senyang saka klub ban kersan ya klub ba klub kadang ya sakmat ha kajing pentre ikikam kibabha nam tagi kun samla jong kasdong ibara kawai